bang apej haki comments ngau tanat bagi Paidbah kila kam ngau thu bat sai ka chingmut la haki comments ru kim syam la pendan kam baklah ya ka kentien ka bom syam dei ban penmi la ne ka ta ka kentien klam akor ka kentien si kentien sang henry ki supen ngau ya ka ka bakim sung tanat kadhan ka wei ka video ka bandang sudah upload hapo YouTube ka bayadei baka jingsha suspend ba adal bon nang room Emily kanot silong haduk lais nem ha ka party VPP ha ka ba wei na kira orang ba ka tau ba PS kiri ulami syakmat ban pensngau ha bayadei baka ne ka mat bat habang apej pat ki comments jong ki Paidbah babun balang ngam syam latip kidai na ka ka constituency henry ki babun hi ki penlemcur ya kane ki ombe badai namar ka jingle uba adal bon nang room bau yai lain na ka party ni kwa buram palat haladi hi marwe kidan rupat kibayaro ya kani ke jingkeren uba kiri bekumno kumta kani ke party ke bakhoi kamla Salia banyama markeliang bat ongru uba adal bot ude uslur lada une UMLA umina na kani ke party ngaru ngamsyam la kersan show ya ka VPP la pensngau ki Paidbah kini kide ki kimpen ngau lan ki comments haba ki Paidbah ki kwa bat ajemut bat layo isai hang ni hapok ka comments ki Paidbah hi ki ai ka jing kersan ka barat ba ya ka VPP bat kim ngap su ya ka ni katai ka jing keren jong ki wepat nadiang namon bat long sakumno kumnoru ki Paidbah babun hi kila syania teli tang ha ka party kinmat ya Phet syakano kano ka party ru henry Paidbah hi un kersan be ya ka party VPP bala yalam khmat da presiden rang ba kata uba arden milar basai moit khule shibuan